Batesi TV. Pule MBBS ha India ne shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bad kiwei kiwei de ki ri, ki dei ki top medical colleges bad ruh ha ka dor ba biang. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Hadien ba ka Batesi TV ka la pynmih ïa ka khubor ïa ka jinglap ki riew paidbah ïa ki thuk thuk kiba tuh kiba la buhrieh ha kawei ka khlaw kaba don hajan ka shnong Ri Wai ha ka thaiñ Pynursla, ïa kaba nangne pat ki desh Bangladesh. Mynta ka Batesi TV ka la ïoh sa ïa ki dur ki dar jong ki katto katne ngut kiba la suba ba ki dei ki snar nongtuh thuk thuk kiba shyrkhei. Napdeng kine ki dur kiba ki tyllong khubor jong ngi ki la phah sha ngi, uwei napdeng kine uba ngi khlem kah dur u dei uba la shah kem teng ha ka 12 tarik u Naitung 2025 ha Laitlyngkot, ïa uba la tip kyrteng kum u Lukman, uba na ka ri Bangladesh. Ki pulit ki la ïoh kem ïa u bad uwei pat u samla Khasi ha ka por ba uta u samla Khasi u leit shaw ïa une u nong Bangladesh da ka thuk thuk na 101 area Upper Shillong, hynrei la ïoh bat ïa ki ha Laitlyngkot. Kine kiwei pat ngi la kah noh ïa ka dur jong ki, namar ba wat la ki tyllong khubor ki la pynthikna ba ki dei ki nongtuh ba shyrkhei, hynrei ngim lah pat ban pynkut da kaba ong ba ki dei ki nongtuh katba ki pulit kim pat ïoh kem ïa ki. Kine ruh ki shon dur halor ka thuk thuk ïa kaba ki tyllong khubor ki la ïathuh ba ka dei ka thuk thuk kaba shu tuh. Hey, ap, ruko. Shuwa ba phin shet da kajuh shi kajuh ka umphniang ba la pyndonkam, ap shuwa, namar kane ka ktah ïa ka koit ka khiah jong phi bad ka mariang ruh kumjuh. Da kaba shet da kane ka umphniang kan thaw bun jait ki jingpang. Hynrei phim dei pat ban theh sha nala ne ban thang pynduh noh. Hynrei mynta ka RUCO ne ka Repurpose Used Cooking Oil Scheme ka lah ban pynkylla ïa kane ka umphniang sha ka biodiesel. Te namar kata, lyngba ka RUCO, ka koit ka khiah bad ka mariang ruh kan ym ktah shuh.